Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ngi ïa leh pyrshah. Ngi ïa pyrshah. Ngi ïa pyrshah. We want justice. We want justice. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi pynrem jur ïa ki. Ngi pynrem jur. Ki paidbah jong ki artylli ki shnong ki la duh noh ïa ki arngut ki para nongshong shnong kiba la khlad noh da ka jingshah bom shah tied ha ki paidbhur ha ryngkat ka jingwan ïasnoh kti lang ki nongïalam shnong bad ki paidbah na ki shnong kiba marjan ha ka step jong ka 7 tarik u Jymmang 2024. Ki la mih paidbah ban pynlong ïa ka peace rally ban pynrem jur ïa kiba don kti ban pynïap ïa kine ki arngut ki briew bad ban pynrem ruh ïa ka jingleh jong kata ka shnong kaba don ha ka thaiñ Nongthliew ba kin shim por slem ban pyntip sha ki pulit halor kaei kaba la jia bad ka jingbymlah jong ka shnong ban teh lakam ïa u paidbah. Ki nongkren ki la pynrem jur ïa ki pulit ki bym shym la lah ban ïada ïa kita ki arngut ki briew bad ki la ong ba ki pulit bad ki nongïalam shnong ki la dei ban shah kem namar kumno un shu shim ïa ka jingim briew im im peit peit khlem da ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Ki nongkren ki la ong ruh ba katba ki seng bhalang ki dang ïakhun ban pynïoh ïa ki aiñ kiba khlaiñ ban ïada ïa ka jaitbynriew, ki paidbah pat ki shim hi ïa ka aiñ ha ka kti. Ki la ong ba ka jingïoh rung ka saiñ pyrkhat ha ki paidbah ha kine ki sngi ban shu tharai sniew beit ïa kiwei la ka long ïa ki pulit ne ïa ki nongïalam shnong ba ïoh kin ïashah shiliang ka dei kawei kaba lam sha kane ka jingjia bad ki la dawa ïa ki bor jong ka aiñ ba kin ai ïa ka jingbishar kaba hok. We want justice. We want justice. Ngi dawa. Ngi dawa. Ki para shnong, ki para thaw, nga sngewbha ban ong tang katne ba na ka liang ha kajuh ka por nga dei u bahaïing, u dei u kynum. Ha kajuh ka por nga dei u sordar shnong. Te na ka liang jong nga, nga la bun kam ha kine ki sngi kiba la dep na ka bynta kane ka kam kaba la jia. Bad nga sngew ban ong na ka bynta kine ki bahaïing hasem, na ka liang jong ngi ngin ïai bud dien ïa kane ka kam haduh ba ngin da ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Namar kaba sngewsih ka long, don kito ki bahaïing kiba don markhmat ha kato ka sngi, ki ïathuh ïa nga kine ki longkmie, ki ong hana haba ngi leit ma ngi la don ba kynnoh, ki ong hana ba o la wan kine ki bahaïing nongshong noh ki kdew kti, don kiba bynthiew ïa ki. Ki ong ngi da sngewrem haduh katta katta haba ngi leit kata ka jaka. Namar ba ki ong ba ki dei ki kur, ki bahaïing, ki bahasem jong ki nongshong noh. Hynrei katba ynda ngi la leit ma ngi hangtei hapoh thanat ha ka FIR, kim ong ki nongshong noh. Ki ong hana ba ki dei, ki pynngat ïa ki ha kata ka rape case, ki ong ki dei ki nongbat bor. Balei? Kum uta u nonghikai skul riewhyndai, shiphang ka dai, shiphang ka dai rai. Mynta la ong ka dai. Khot biang u khynnah skul, to mo ngan correct biang ïa kato ka copy jong me. O ka dai rai. Kane kaba pynlyngngoh ïa ngi kum ki nongsynshar shnong, kum ki nongpeit ki nongjngoh. Te na ka liang jong nga, nga sngew ban ong, nga ïohi ba, bad nga ïohsngew na kine ki arliang ki bahaïing, ki ong, nga kynmaw hapoh Civil Hospital ha ka por ba ngi leit peit ïa kito ki met ïap. Kito ki bahaïing ki ïa ud, ki ong, ngi dei tang kiba duk kiba rangli. Ngim don bai lut, ngim don pisa ban ïa leh pyrshah ïa kine. Ki la ong ba ngin shu map, la ka map ei noh, map long katba long. Namar ngi dei kiba duk kiba rangli. Hynrei nga ai mynsiem ïa ki, nga ong tharai ka sorkar kun mynta kheiñ poh haduh katta katta. Tang ba dei kiba duk ngin shu ñiom beiñ noh. Namar ki dei ki nongbylla kiba shu bylla sngi ban shu bylla mynstep, pet khaw mynmiet. Te ngin shu ñiom beiñ noh mo ïa kiba kum kita ki jait longïing. Te nga sngew ban ong bad nga ai jingkyrmen ïa ki, to ngin ïa pyrshang ban wad ka lad ka lynti la kumno kumno. Khlem pep kin don ki nongïarap, khlem pep kin don kiba sngewsynei, kiba nangne kiba nangtai ban ïarap lem ban ai jingmut. Namar ngi ngi dei tang ki briew kiba kut ka lad ka lynti. Te nga la shu ai mynsiem kumta bad nga sngew ban ai kane ka khubor ban ong la kumno kumno na ka liang ka police department, na ka liang ki bor sorkar, na ka liang ki bor kiba dei peit ïa kane ka kam, sngewbha ïarap lem. Ïarap lem na ka bynta kane ka kam. Ba na ka liang jong ngi ki trai ngi ong, ha kato ka sngi nga ïoh ïa ka phone call nga ong la kumno kumno. Lada u leh ne um leh ïa kata ka kam kumba ma ki ki la pharep lane ki la kren ïa kata. Namar mynta ka long kum kito ki nongïalehkai football ba ïalehkai tang shiliang. Ïalehkai tang shiliang madan. Namar ba phi la shim ïa ka mynsiem, ka jubab ngin ïoh tang na ka liang kiba im, na ka liang kiba ïap. Ngim pat ïohsngew tang shi kyntien ka dei ne ka lait ïa kane ka kam. Haba phi la shim noh te ïa ka mynsiem, kumno ngin ong? Ngin ym lah shuh ban kylli ïa ki balei phi leh ban sneng ban kraw. Te dei na kata ka daw nga ong la kumno kumno, tang ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok, dei ne kim dei, leh ne kim leh, namar nga ruh wat la u dei u kynum ngam lah ban ong ba, oh, um leh lane u leh, ngam lah ban pynshisha ïa kata ka jingleh jong u, ïoh lehse. Te namar ba ngim tip, dei na kata ka daw ba ngi kwah ban tip ïa ka jingshisha. Tang ba la dei kiba duk kiba kyrduh ngin shu ñiom beiñ, ngin shu thom beiñ, ngin shu ñiom bor. Kata te kam don jingïadei shuh ha ka imlang ka sahlang. Te na ka liang jong nga sngew la kumno kumno ngan ym pynjrong ïa kane ka jingkren. Te sngewbha nga kyrpad ïa ki bor kiba dei peit ba la kumno kumno kin shim khia lem ïa kane. Bad na ka liang jong ngi kiba ïeng ruh ngin dang ïai bud dien, na ka liang ka shnong ruh ngin dang ïai bud dien. Ngin ym ong ban ong ban shu ai lad ban shu bam jem ïa ki bahaïing bahasem, ïa ki nongshong shnong da kaba ma phi shu bam ei. Te nga sngew ban rah ïa kane ka khubor ban ong la kumno kumno ngin bud dien tang ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Kam ju kham jia mynno mynno ruh ba hadien ba la kem ïa ki briew kiba la sumar, kiba la suba lane kiba shah kynnoh, ba kan shim por haduh 4 wat 5 kynta ban pyntip sha ki bor pulit. Ngi la long ki nongïalam jong ki shnong, ngi la long ki sordar shnong. Ha ki jingjia kiba kum kito, ka dei ka kam jong ki riew rangbah, kam dei ka kam jong ki paidbah ne ki paidbhur ban ïa bishar ïa kita kiba leh kumta. Lada ka dorbar shnong Umthlong, ki nongïalam shnong ki la pyndonkam ïa ka jingstad ka jong ki ha kato ka sngi, nga ngeit ba kine ki riew rangbah kin ym ngat ïa ka jingjia, ka da duh ba kin da duh ei la ka jong ka jingim. Khamtam eh ka jingjia kam dei ka kam ba ïa tuh syiar, tuh sniang, tuh blang ba synshar ban bishar da ka shnong. Ka dei ka kam kaba ïadei bad ki kam bad bor. Lada ka shnong ka stad kano kano ruh, lada ka khlaiñ kano kano ruh, kan ym lah ban shim bishar lane ban ai ka jingbishar ba hok ïa ki jingjia kiba kum kito. Namar balei? Ha ki jingbishar kiba kum kito donkam ban rah na ka bynta ban peit, ban examine ki doktor. Ngi donkam ban ïoh ïa ka medical report. Ka shnong kam lah ban leh kumta. Te nga ngeit ba ha kato ka sngi nga kyrpad ba ki nongïalam shnong jong ka Umthlong kin ym shu ei ïa kane. Ki la leh ïa kaba bakla. Bad ka dei ka jingbakla ka jong ki ruh kaba la poi shaduh ka jingim lane ka jingshim ïa ka jingim jong kine ki rangbah. Jin lada ka shnong ka stad, ka la shong para rangbah bad tang shipor kin aiti noh sha ki pulit, ngin ïa lait na ka jingjia kaba sngewsih. Kaba ar pat ka long ba ki nongïalam shnong kim shym la lah ban ïada ïa ka jingim jong kine ki arngut ki rangbah kiba leit sha katei ka shnong na ka bynta ban wad ïa u khaw khun u jong ki ban leit bylla. Kiba leit sha katei ka shnong ryngkat ruh ka jingïatip lang jong ki rangbah na katei ka shnong, ki la shong ki la sah hangtei. Haba ki leit bylla ym dei ba ki shu leit tang shi sngi. Bad kaba kham pangnud kaba pynsngewsih shuh shuh ka long ba kane ka jingjia ka la jia ha khmat jong ki bahaïing ki bahasem. Haba nga la peit ïa ka video ïa ka jingkren jong ki bahaïing, katba uwei na ki rangbah u dang thiah hapdeng ka jingmynsaw hapoh ïing dorbar, ka pait ka dohnud ka jong nga. Nga kynmaw ïa i ba ïong ki kren, ba khynnah ne parit ïong, ngi ngi don hangne habar. Nga ong balei te ki bor shnong kim lah ban ïada ïa uto u paidbah? Haduh katno un lah uto u paidbah ïa ka bor jong ka shnong? Nangta i secretary ba la poi ha katei ka jaka hapdeng u paidbah Berlin. Ki la don ruh ki pulit kiba la poi ha ka por ba ki paidbah ki pat ktah kti ïa kine ki arngut. La ong ruh ba ki la poi ki magistrate. Ka kamram jong ki bor synshar, ki bor jong ka aiñ, ka long ban ïada ïa ka jingim briew. Ki pulit lei lei ki hap ban aiti lei lei ruh wat ban ïada ïa ka jingim briew. Nga ngeit ba kam dei tang ka failure jong ki bor shnong, hynrei ka dei ka jingbymlah ruh jong ki bor pulit bad ki bor synshar, hynrei ki bor sorkar jong ka Eastern West Khasi Hills District ban ai ka jingïada ïa kine ki arngut ki rangbah. Kaba la jia ka la jia. Hynrei ngi ha kane ka por, ym ba ngi wan hangne ban wad kput ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Umthlong. Hynrei ngi wan hangne da ka mynsiem ka jingsngewlem ïa kine ki artylli ki longïing. Kane ka la jia ruh ha ka por ba ngi kum ki paidbah Khasi Khara, ki shnong ki thaw hapoh Khasi, ngi dang wad, ngi dang ïatrei na ka bynta ka jingïatylli, ka jingïalong kawei jong ka jaitbynriew Khasi. Hynrei lada ma ngi para Khasi Khara, para nongshong shnong, ngi ïaid da kane ka lynti kaban shim ïa ka aiñ, kaban shim ïa ka jingim briew, ngim tip shano ngin poi kum ka jaitbynriew Khasi. Ïa ki jingjia kiba kum kine ngim kwah shuh ban ïohi hapoh ri Khasi ka jong ngi. Ïa ka jingïap, ïa ka jingïapynïap, ïa ka jingïabom shnong para Khasi, para Khara, bad wat ïa ki briew ki bym dei ruh ki para Khasi. Kam dei ka kam jong ka juk shai kaba mynta. Ka don ka aiñ, ka aiñ ïa ki kam bat bor lei lei kaba khlaiñ bha ha kine ki sngi kaba mynta. Kumba la ong da i Secretary mynne, ka don kata ka jingset patok kaba shi rta jingim. Te balei ngi ïa kwah ban pynhun ïa kata ka jingbitar ka jong ngi, ba ngi pynïaid kput ïa kata ka jingbitar ka jong ngi ha ki briew kiba ngim tip ki la leh shisha ne em ïa kane ka kam. Namar kata ka daw nga kyntu ïa ki bor pulit ba kin leh ïa kaba donkam. Kawei pat nga la ïohi lyngba ki lad pathai khubor ba ka la don ruh ka FIR na ka liang jong ki bahaïing ki basem kiba ngat ha kato ka jingjia, kaba mut ki briew napoh Umthlong. Ngin ïa ai FIR ïa kaei haba ki arngut ki briew kiba phi kynnoh phi la shim ïa ka jingim ka jong ki? Ka FIR na ka liang ki bahaïing basem te ka dei kaei ban leit. Namar phi la khat jubor ïa ka jingim jong u kpa jong ka ïing uba bsa ïa ki khun. Mano mynta ban shim ïa ka jingkitkhlieh, ban peit ïa ki khun, ban peit ïa ki bahaïing ki basem kiba dang shaniah ha kine ki arngut kiba leit na ka bylla ka sngi na ka bynta ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Ha kane ka por nga kyntu ïa phi ki paidbah, ngin ïa long jai jai, hooid ngi sngewsih, ngi sngewdom ïa kaei kaba la jia. Hynrei ngin ym pynphai pat ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Ngin pynshaniah ha ka aiñ, bad ngi ngeit ba ka aiñ kan leh ïa kaba donkam na ka bynta jong kito ki paidbah kiba la mih da ki spah ngut hangtei hapoh Umthlong. Bad sa shisien nga kyntu lyngba ki lad pathai khubor ïa ki nongshong shnong, ïa ki nongïalam shnong hapoh Umthlong, ba kin sngewthuh noh, ba kin leit ban pyndem lade ha khmat jong ki pulit, khnang ba ka bor jong ka aiñ kan ïoh ban leh ïa kaba donkam. Kumjuh ruh nga kyntu ha kane ka por ïa ki bahaïing kiba la ai ïa ka FIR, kumjuh na ka liang ka shnong, ngim dei ban tieng, ngim dei ban salia ba ïoh don ka jinglut haba ngi leit ha khmat jong ka ïingbishar, ha khmat jong ki pulit. Ka kyndon aiñ ka ong ba ki don ki nongïasaid na ka liang jong ka sorkar ïa kino kino ki briew kiba leit ha khmat jong ka aiñ, ki bym lah ban buh ïa ki nongïasaid aiñ. Bad kane ka kam ruh kam dei kaba la leh da kine ki arngut, ka dei kaba la leh da ki paidbah, bad ka sorkar ka donkam ban buh ïa kita ki public prosecutor lane kita ki nongïasaid aiñ na ka liang jong ka sorkar kiba ïasaid na ka bynta jong phi ki bahaïing ki basem. Na ka liang jong ngi ruh ym dei tang ba ngi wan hangne ryngkat bad kine ki rangbah. Lada don kano kano ka jingeh ha kaba dei bad ki bor pulit bad ki bor jong ka aiñ ruh, ngin ïatreilang khnang ba ngin lah ban khanglad ïa ki jingïapynïap, ki jingïabom shnong kiba kum kine. Ngi kwah ba kane ka ri ka jong ngi kan don hapdeng ka jingshongsuk, ka jingshongsaiñ, ka jingïatylli, ka jingïaieit para Khasi para Khara, khnang ba ngin ïohi ïa ka jingshongsuk, ka jingshongsaiñ kaban wan ha kane ka ri bad ki shnong ki thaw ka jong ngi. Dei ne kim dei? Kaba ma ka long ba ïoh ki don da kiwei. Kumba la ong ki nongkren kiba shakhmat, ngi ruh ngi pynpaw ha kane ka por ban ong ïa ka police department ba kan hap ban leh inquiry bha, khnang ba kan lap ïa ka jingshisha. Ïoh don mano re mano ba shim kabu na ka bynta ban leh ïa kato ka kam bat bor hangtei ha Umplong. Ki paidbah nongshong shnong kiba ïeit eh, namar kata ka daw ha kane ka por ba mynta baroh ngi wan hangne, ngi wan da ka jingsngewdiaw, da ka jingsngewsih ban ïadon bynta lang bad kine ki artylli ki ïing. Bad ai ba kine ki arngut ki mynsiem kiba kordor kin ïoh ïa ka jingjahthait ha ka jaka kaba U Blei u la buh ïa ki. Bad nga kyrmen skhem ba kine ki artylli ki longïing ha kaba U Blei un kyrkhu ïa ki bad un ym ai ha ki ïa ka jingkyrduh ha ka jingim ka jong ki. Kyrmen skhem ba kin mih ki nongkyrshan na ka bynta ban pynbiang ïa kine ki artylli ki ïing. Bapli kine ki longïing. Kawei ka ïing jong u rangbah uba la 55 snem ka don hynñiew ngut ki khun. Ki ksiew la don hynñiew ngut. Kine ki khun bad ki ksiew bad ki bahaïing ki bahasem, haba ki pang shitom, haba ki duk ki kyrduh, mano mynta ban pyndap ïa ki? Uwei pat uba la 36 snem, dang 36 snem, u don saw ngut ki khun, kumba nga la kylli. Bad ka kmie bapli ka dang armet. Shu mutdur ma phi, lada kito kiba la shoh, kiba la bom, lada kane kan wan lap ha ka ïing ka jong phi, phi phin sngew kumno? Lada kan wan lap ha ïing jong nga, ha ïing jong phi, phi te phin sngew kumno? U paidbah uba la don da ki hajar hajar, tang ïa kine ki arngut phin shu bom ha khmat jong ki bahaïing. Ane ka jingsngewsih kaba ngim lah shuh ban mutdur haduh ba ki bahaïing ki don hangta, hynrei la shu bom ïa u briew haduh ba u da khrap. Kane ka la dei ka por kaba ngi ki paidbah ngi hap ban kyndit bynriew, kaba ngi ngim dei shuh ban shim ïa ka aiñ ha la ka jong ka kti. Bad lada ngi shim ïa ka aiñ ha la ka jong ka kti, ka mut ka bor shnong kam don shuh. Nga kynmaw ha ki snem kiba la dep noh, ngan ïathuh khana ïa phi. Nga trai phi ruh phi la ïohi ha ki YouTube ba ka la don ka jingshah pynïap jong uwei u nongshong shnong ka jong ngi hangtei Kynshi da ki nongshong shnong, namar ba ki la ïa buaid. Hadien ba ka shnong ka la wad kaei ka daw mano pynïap, ngi la suba. Bad hadien ba ngi la suba, ngi la ai sha pulit. Namar ha khmat jong ngi ki khlem phla. Da la poi sha pulit ruh ki khlem phla. Ngi la pan bor biang na ka police department, ïa ong ba ngin wanrah biang ïa ki sha shnong. Ka police department ruh ka ai. Bad hadien ba ngi la wanrah sha shnong, ngi la pyrshang ban tohkit biang bin pa bin. Bad ha kaba khatduh kim don lad, kim don lynti shuh. Ha kaba ngi la ïoh uwei hadien uwei pat, uwei don kti lang ha kata ka jingïapynïap ïa uta uwei na ki nongshong shnong ki jong ngi. Ha kaba khatduh ngi leh kumno? Ym dei ba ngi ai noh ha police ha kajuh ka por. Ngi lei ngi rah ïa kita ki nongpynïap ha khmat jong ka dorbar jong ka shnong. Hynrei ym don uwei ruh ba ktah kti, ym don uwei ruh ba kwah da u maw. Wat ki bahaïing ruh, wat ki bahaïing jong uta uba la shah pynïap ruh, ki khlem leh ei ei. Hato kata kam dei ka dorbar shnong kaba khlaiñ tam? Ym don police, ym don mano mano ruh ha khmat jong ka shnong. Dei ne ym dei paidbah? Kumno pat ka shnong Umthlong, ka shnong kaba la paw, ka shnong kaba heh, ha kaba kam lah wat tang ban them ïa kata ruh. Kata ka la pynpaw ïa ka jingtlot bor jong ka shnong hangtei ha Umthlong. Namar kata ka daw ki paidbah kiba ïeit, ki khun, ki ksiew, ki pyrsa kurim jong kine kiba la khlad noh, nga kyrmen skhem ba phim dei ban pynïar kput ïa lade. Lada phi pynïar kput ma phi, ka mut ngi ngi shu wan kai hangne. Phi phah wan kai ïa ngi hangne. Hynrei nga kyrpad ïa phi ba ka kput kam dei ka jong ngi. Hynrei U Blei u sa ai ïa ka paidong. Dei ne ym dei paidbah? Dei U Blei u ban ai ïa ka paidong. Ngim dei ban shim ma ngi ïa ka aiñ ha la ki jong ki kti. Lada ma ngi ngi shim ïa ka aiñ ha la ki jong ki kti, phi phin poi shano? Phin poi sha jail, sha jingim. Bad kita kiba ïeit kiba thaiñ ki jong phi kiba la khlad, kin ym ai ïa phi ka jingkyrkhu ha ka jingim jong phi. Tip ka speedy justice kaba ngi lah ban shim ka jingbishar na ka liang jong ka shnong ïa kata ka jingtip ïa kaba ki leh ïa kano kano ka kam kaba sniew, kam kaba man, kaba long pyrshah ha ka imlang ka sahlang, tang ba ka don pat da kawei ka jingbishar kaba kham halor kaban wad bniah ïa ka jingshisha la ka dei ne ym dei, ynda la investigate lane ynda la inquiry ïa kata ka bynta lane ïa kata ka kam kaba ki leh. Hangta kein ngi sngewthuh ba ngi lah ban ong ba ngi la ïoh ïa kata ka jingbishar hok. Hynrei ïa kane ka jingleh ngi pynpaw kum ka shnong ba kam pat dei kata ka jingbishar hok ban shim ïa ka rai jong ka jingbishar ha ka kti la jong da kaba pynïap lane da kaba shim ïa ka jingim. Namar ka don na ka aiñ jong ka sorkar. Kata ka jingpynshitom ka aiñ jong ka sorkar te ka don. Hooid, ka don kata ka capital punishment bad ka death sentence ruh lehse ngi lah ban ong. Kata ka dei ka rai jong sorkar, ka rai jong ka court lane ngan ong ka dei ka rai jong ka court, ka capital punishment lane da ka life imprisonment ruh. Kata kein ka jingbishar kaba hok kein ka lah ban long lyngba da ka bor jong ka aiñ, ka bor kaba halor, ka bor ba kham don bor ba la pynkynduh bor katkum ka constitution jong ka ri India. Hynrei kane ka jingleh pat ka dei ba ka jingleh kyrkieh, ka jingleh hak dak, ka bym shong nongrim katkum ka jingbishar jong ka aiñ. Te kum ka shnong ngi pyrshah jur ïa kane ka jingleh halor kane ka bynta. Naba kum ïa u riewsniew ha ka jingshisha dei ban bishar bniah shuwa. Kum ka shnong hooid ka don ïa ka aiñ ban bishar, tang ba kam dei pat ban shim ïa kata ka aiñ ha ka kti la jong jong ka jingbishar. Namar ngi sngewthuh ha ka jingsynshar paidbah ka don ka bor kaba kham halor lane ka don ka aiñ ban bishar, ban tip ïa ka hok bad ka jingshisha ynda la ïaid ïa ka jingbishar kaba bniah ryngkat bad ki aiñ jong ka sorkar kein. Ha kata hangta kein ngi sngewthuh ba ha ka synshar paidbah ym ba kata ka jingshim ïa ka jingbishar kaba long markhmat syndet ha kajuh ka por kumba leh ïa ki mrad lane ïa ki bym dei ki jingthaw ba kham kyrpang kum ma ngi ki briew kiba don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewthuh ha kaba ïadei bad ka imlang ka sahlang. Ban shu ïaleh khyllung khynnah, ban shu ïashim da ka jingshitkhlieh, ban ïaleh da ka rai ka bym dei ban shim ha la ki kti ki jong ngi na ka bynta ban shim ïa uno uno ka rai kaba lada uno uno u briew u don ïa ka jingbakla. Na ka liang ka jong nga kum u sordar jong ka shnong Kynshi Mawthadraishan, nga wan ha kane ka step kaba mynta da ka mynsiem kaba sngewkhia namar balei ïa kaei kaba la dep jia kat haduh mynta ban phai khmat ïa ki longïing kiba la mad ïa kane ka jingjia, ki khmat ka jong nga ngam lah ban peit. Namar nga tip ba ka don ka jingktah kaba jur ha ka longïing ka longsem ka jong ki. Arngut ki rangbah na ki longïing kiba bylla ïa ka jakpoh na ka bynta ban pyndap ïa ki ïing ki sem. Lada don ka jingjia ba ka kynthoh ba ki dei ki briew ba kumne ba kumtai ba dih ba bam, hooid, ka jinglong briew ki don ki jingduna kiba bun. Hynrei nga tip ba ki dei ki rangbah kiba pyndap ïa ki kiew ja ha ki ïing. Kane ka dei kawei na ki bynta kaba khia bha ïa nga ba nga wan ha kane ka step kaba mynta ba ngan kren hi ruh kam don hok ïa nga ba ngan kren palat ïa kaei ba nga dei ban kren. Namar nga sngewthuh shai kaba kham khia ki dei kiba ha ïing ba ha sem. Ngi kum ki nongmihkhmat jong ka shnong, ki rangbah nongkitkam jong ka shnong, ngi wan ban ïeng tang da ka dur ban ïadon bynta lang, ban ïeng ha syndah kine kiba ha ïing ba ha sem, ban dawa shisha ïa ka hok ban ïoh ïa ka jingbishar kaba khuid. Hynrei ïa kaei kaba na ka liang kiba ha ïing ngan kynduh mynta iwei i longkmie, ki pynpaw da ka dur khmat kaba im sngew don kano kano ka mynsiem kaba ban ïaleh pyrshah lane ka bniat namar ka bniat, ka khmat namar ka khmat. Hynrei ki dur khmat jong ka jingsngewsih ka don. Ka jingbha jong kane ka ïing kat haduh mynta nga ïohsngew ba nga la ïakren bad katto katne ngut kumjuh, ki la pynpaw ba kan myntoi ïa u lada ngin ïaleh pyrshah, ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Hynrei ïa tang ïa ka hok pat de ka donkam hi ba khnang ba kan ym jia shuh ïa kiwei hadien. Nga sngewnguh shikatdei eh ïa kita ki longïing, khamtam ïa kita ki longkmie kiba la kren ha khmat ka jong nga mynta shiphang. Bad kita ki bahaïing ba la ïa phone ïa kine ki sngi kiba la dep, ki la pynpaw ïa kata ka jingsngew ka jong ki. Hynrei wat la katta ruh, ïa ka aiñ ban bat ha ki kti jongno re jongno ban bishar, khnang ban rah shisha ha kata ka rynsan, kumba la ong i chairman mynta, ba kita ki dorbar shnong, ki rangbah jong ka shnong, jong kata ka shnong, ba kin leh ïa kaba donkam ban bishar, ban ai sha ka aiñ, ban ïada ba ki khlem la leh. Kane ka la aiti, ka la pynban sha u paidbah, kane ka dei ka jingpynrem kaba jur. Ngi ruh kum ki rangbah shnong la bun tylli ki kam kiba ngi la ïakynduh, kiba ngi la shem, ba kat haduh mynta ngi la bat, ba da nga ruh nga la bat kum u rangbah shnong, lane u sordar shnong. Ngim ju ailad da lei lei ruh em ba ïa uto u paidbah un shim ïa ka rai ha kti ka jong ki. Namar ka dei ka bor jong ka shnong, bad ha ryngkat jong ki rangbah executive ka jong ka shnong, ki shim ïa ka rai kumno ban bishar ïa uno uno u briew ba la bakla ïa ka kam. Namar ngi tip kham bha ïa kano kano ka kam shisien ba la rai kyrkieh, lane la pynshit paidbah noh, la ai noh ha ka por jong ka jingbitar ïa u paidbah, ka dei hi ka kam kaba pynjah burom bad ka poi ha u pud u sam jong ka jingsngewsih. Kumba ka jia mynta hi ruh kumjuh, ka paw shai kdar. To lehse ïa kata ka jingpynpaw jong ki ha ka social media, ki ong ba kim lah shuh ban teh lakam ïa kaei ba la dep jia. Bad ki la jer ruh ba 1500 ngut ki don kita ki briew ha kata ka jaka ba la dep jia ïa kata ka kam. Nga ngam don jingtieng da lei lei ruh em ban kren ïa kane hangne ha khmat. Hynrei lehse kita ki para rangbah ha kita ki shnong kiba ïa bat kam kin ong ba phi kynthoh ïa ka kam kumba dei, ba phi tip ba ïa ki paidbah kin ym lah ban teh lakam. Nga ong em. Nga ong em. Kum ki rangbah nongkitkam paidbah, nga tip ba ki paidbah ki sngap lada phi kren. Bad kane ka dei ka nuksa, bad ka dei ka jingsneng ïa ngi ruh kumjuh. Ba lehse nangne shakhmat, lada ka don kino kino ki bynta ki jingjia kiba sngewsih, kan don beit, namar ngi im ïa kane ka National Highway mo. Ha kine ki surok kin wan ki briew kiba ïadih, kiba ïahalla, kiba kum bakla ban ñiah kali, ban ïoh tynrah ïano re ïano. Ngin don ka jinghusiar khyndiat ba ngin ym shim ïa ka rai jong ka aiñ ha ka kti ka jong ngi. Bad kane ka dei ka jingsneng ïa ngi ruh kumjuh. Bad da kane hi ruh ngan rah ban pynpaw ha kane ka khyllipmat kaba mynta ba ka sorkar bad ka aiñ ka dei ban leh tyngeh bad ka dei ban shim ïa ka sienjam ban wanrah ïa ka jingbishar kaba hok. Ba kat haduh ïa ka mynsiem briew ba pynshim, kam dei ka hok ba pynshim ha ka kti. Dei phi sngew kumno paidbah ïa kata? Phi sngew dei ban shim tang ïa ka hok ban bishar da kita ki paidbah ha kti, ïa ka hok ba dei ban shim da ka aiñ?